Kubli pelok bro, sisi na pernah subah habis ni video, kertanya jangan di Fernand Rani. Kan ni video dia halo coronavirus, bat nga jule ni video. Man nak kesengi ban IP report kiba red bat kiba wan na kaleng kepertai. Bat kumjuru na ni India. Ti swa begini ya khmat ban ni video aku ban kerpat red kawe ye pi berjumlah ban pen. Pagata kalong ba subah penhe khnya di volume nga numla ban kerne nomor ni ka da jong system jonga. Te bat nga ban le hang ni ha jaka kham kelut kala ban be kala khniat kawi kalong ba ni jaka bu kelut ni nga susuk ban ring penhar musim di jaka ibarit di banga jule ka social system nga bang le ti subai sha sipor mo ti kanile ban kran suki bat keren kat bala ban pensai ba kata kalong kum ni ki report na kaleng ke perthai ki beri blayo ini jingpang kilakot ika sanlak ar khandai hajar rius pa khat saungud sanlak ar khandai hajar rius pa khat saungud nalor nang ta kibalayo mi no na ki hospital ki jaka sumar jongki ki poi ka silak ar poi hajar ngut te henen kasngi ka poi ka silak khatsau hajar ngut ki bri kibalayo mi no ri menta kalakiu saka silak ar poi hajar ngut te nglor na ta henen kasngi ki bayo pang ling ko prothei kade saulak nyupo ar hajar lai pungun ti kabomut po gini ki arsau kunta kat hadu menta ka shibuje steng no phai sngi ki blayo opang hapo ini arsau kunta kaleng ke perthai kade san punyo hajar san spa prop saungun ti ki badan pat haki jingpang hakani ki jingpang ki badan jingpang ka bejur bah na uni khnya jingpang kata ka poi arphulai hajar nyu spa khat saungut nin ka ki dan tangkuma arphui hajar aspa khne phnyo ba menta kala poi saka arphulai hajar nyu spa khat saungut Tian lor nang ta ke US menta kalalam khmat halor jung ni jingpang kibri bayo ni jingpang bag US kala pahidu prapula hajar sanspa supusan kala tam pasru wadi ke China ke jaka bayo ini jingpang ningkong ke China ke penbut ke benta ke baar bakata ke poi prapu hajar sanspa prapusan ngun penbut ke Italy ke bapoi prapu hajar sanspa prapukundai ngun nang ta ke Spain bat ke Germany bat komna terter bak India yamentahi ke don haka nomor besau puwei sapuwei nomor bak India yamenta ke don menta ke India kadon kumba hinyau spa arfu saungut ki balayo ini kenyang jingpang bat hakini ki arfu sau kunta kalaki udah hinyau saungut ki balayo ini jingpang arfu sau kata marinin kesini kadin rus spa sau kundai bat menta kalapoi ska hinyau spa arfu saungut te bat ka jingyap kad hadu menta bangale kani ka video bala khlat no nuni kenyang jingpang ni hari India kilapoi ka hinyau ngut tenor nang ta Henriu punyo ngut niki ba la shidi di balayo ni jingpang henriu punyo ngut kilayo ban lik phai niki jongki yang kisam but nakadaw jingla layo no ban tem yiki hakapor ke badang susdang niki jingpang tenor nanta kabukari ke bangla ke babun penjiping ye ki keliru ikani bangla dan kadungut bat hadu mata kasngi ar punyo terik subje steng no phai sngi kan ki blayo pang hangi po bangla ki dei sau phu sau ngut jo ti na nang ta bat ki brio ki balas sha ban screen hangni hapo airport hani ri India baro kelakot ya khatsan lak ar sau hajar aspa ri pringut ki bomut ki screen haki airport fer ki passenger ki bawan nakleng ki jaka bat ki like bat ki baro kita beladap screen hapo ki airport ka ya khatsan lak ar sau hajar aspa ri pringut ti ki dan na plenjongi ki bakaliru kumno bala ban tem yu ta u khnyang jingpang kumbang laju batai pi lai bri blayo ban ning phai no siam kumno ki yo ban tem yu ta u jingpang dak ki dawai yu ki ai ti ki hajing sha kan kum ka jing yo jingtep ka jonga na kan kum ki jing yo jingtep ki long kum ni ba ki penbiang ki jingdi lani ki kinja ban ki ban ai kamet ki kham bi kan lai ki jing ter khong to kamet kabar ka long ba ki ai ki dawai de shin ki jing erap khanang ban pin hiar ki jing shin bar ka balai ka long ba ki ai ru ya ki oksigen namar kani mangom ba pi ba kade hakaliang jong ka ba pin hiar bering pin hiar musim ki ai oksigen ru hagi benta la don ki bre ki bala khamjur ni jingpang tin lor nang ta kidan kini ki dawai mo ki bale ki bade na kan medical field ki la ban tip hai kani bakan bat kidan ru killing haki ba fer jong ki
kirinsan hapo website hapo nganong hapo internet ki bala ki babatay syai kani bakata kalong ba udan kidan te kijat dawai bekerteng ulup lupinavir bat ritonavir bat kini kidai kita hapo kata kerteng bagi khot ta u kaletra te ngamla un pensaitan di kini ki dawai kita ki arli ki dawai ke bagi man hakini ki sengi beladat ni banai beladat kila ai hawe ubrio hapo South Korea uba sanpu sau senem karta bagi ong baka ba kalairap iu ban tem ita ke jingpang coronavirus ti henre banong ban penkhia 4 dan jing pensisa ye henre kani long taman yarap iki ban lait nya ka sistem jur ti kumbang lai chu ipi ba uni u khnyang jingpang u kelalong pneumonia bat ka hadu pat ba mri tang pneumonia henre kai khamjur susu ban kataru baka penong yu bri la su ban ring prihat musim baka badap sadam bat kiwi ti nolor kata ke Chinaru ka pemi uta kidan kijat dawai mo ki banga ngam sunang wata ban kenor hindi kelma henry kini kidan kita kijat dawai ki ai jingerap ya kini ki bri bayo ini jingpang ti bat ki ai ta u favilavir hapo China na bentah nyop hongut ki bri bat ki ong ba bikil tes uni u dawai bat ki layo bat ki khamlong ke lai ya kada kesien bakalong kayarap ti nang ta udon uni u APNO1 weiru utaru di ba bayarap pad hakajing kaban aya ka ba banirap ban ring penihar musim jong brio ti henry kini ngasuai jing tep kelum mo kila ban la ki jing don jing duna ka kom keno ki jat dawai bat kiwi henry tamakalong ko ti kenapat bakini ki jat dawai ki bang ngai thu pi mentan kide ki ba ka sarkar jong kiri ba fer kila persang kini ki beri blayo pang bat ke laong ba kaladan kejing per ba kejing hiar hakataka jing pang sistem henry ban penkhia 4 dan mo ti nalor kani ngaka ban ko weiru ka ba ya komen bun bah lor kani kejing di secret bat kiwi ba kata kalong ba kani di kejing sisahi bala dadi ba PPD secret ya kata ka kejing melin kejing pi ban di secret kalong kan pentronnya kamer kejing pi om dong secret henry ba kiwi kejing di jing bam ki basniu bat ka bakala pentronnya kamet ke jongpi bat mdei tang kataru ba la ribuan uta u knyang jingpang kanum la kamet jopi ba makala de tron lupa la di kitor jopi kila telot lupa la ruan tu knyang jingpang ke denjar ba pi finele ti bat dang ne mesta ngawan sim dawai na kawi ka Jaka hapo hani hapo hospital kanina po MLP batalion bat ngayo kinu i doktor kiba batayanga hajing sali kam dadan bangan le te ki ai nga tagdawai ki thoi ka temperature batang tahi ka labiang te kabumut kalong normal henre nga hab ban pin kerya ladi nga hab pin kerpang ladi khnang ban lai ki jing yabin kham tam ki khlung khna ki bedan lang hayeng sam te nga kwa ban pin paw kani ko wer jing songu nam ta ki jing support ki jong pi jong ki babon jong pi da jong pi kiba support na jong pi bat kata kalong bat ngamla kham depan pau songu namta iwi nong kersian baraba baju phone baju kanta ingan support ita ilong isa Samuel Lendam ex principal joka UCC college dang ne mentan sipang mene mestep hi kumtu ila phun nga yong ba ikwa banai ki dawai desin bakna banirap ngani ka jingpang ka jonga khubli sibonsa dini video nga pau songu epi bat nabata jongki babon ngi kijing duai bat ki jing ai mesim ki jongpi nga tips kam bakani kijing pang hiru kan kanum la ban kata abun ngai di tang jing kalamar yang ti kan kamdan gun kijing khuslai ban ada pi siam lang i khaju gani jing pang subha banwat ki dawai desin khnang ba badru penker ya ladi ni bahaya ngasam kana makan laj ban yabet mo ti yemen tahi nga ngabat kani ka janye di ka jan jaron ti kabanga nga yele ban yada khnang mak khamtam li laradan na pren jopi badan hi jaka badan dingse ti sobha ban ker banda ba ya ka khmat chunadi namar ngasutu gini singi di urung ni upui jungki kse gitu bat kirung khmut bat kadat bat nata ka sedang kani ge borokhai ti sobha ban ker ni gini ge borokhai bala da pidan kanu no jingpang ti sobha ban SPSC bat kibi lani phun ni 108 ni kanu ru ka ba phila ban le khanang ban yo jing yarap mo tro
ngasong hajan highway but kajing sawa jong gitrok kan long man kapot dito nalor nang ta ngabat ikani kawai kani kade ka hand sanitizer nga subat kanang ba kala bania da nga man kapor ladang dan ni bangawan ladang ami open site ka saban nga subu ini kniat ini di basu di badan haying laslam ha bangam ngabhaban penan kam haban kunai kniat sa hindi nabata jong ki babun ki bamdan ngar ujing sa kam jong penan kam ngabun bakale saban Henry lalapidan bru sumba wat penan kambun wat penan kampahu yele ban sai da kasaban kat la kat ya hi sen gi jongpi te bat kataru kala ya da lupa nuk nyang jumpang mo te tangkini ki khobor dia mentahi kasni kubli shibun mek sai sien ki jing yarap ki jongpi kubli shibun ki jing le isne ki jongpi jing duai jongpi ki jing kitbok ruang ki jongpi ngasih sien ka jong di Ferdinand Rani kublai